Hadien ka jinghiar shuki noh u Bah Shemborlang Rynjah ha ka 24 tarik Nailur 2025 kum u CEM jong ka KHADC, ka EC jong ka VPP mynta ka sngi ka 25 tarik Nailur 2025 ka la ïoh ban shong jingïalang na ka bynta ban jied thymmai ïa u CEM ïa kaba la pynlong ha ïing sah jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Hadien jong kane ka jingïalang ka seng da kawei ka jingmut kaba la rai ban jied ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh, uba dei u MDC jong ka Nongthymmai constituency kum u CEM ba thymmai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. To, kumba phi lei wan phi tip ma thai, oh. Se phi long phi sobe te, sobe don mra phi tip, te phi tip ba ka don ka jingïalang jong ngi. Te ka jingïalang jong ngi mynta ka sngi hi ka dei ba ngin ïoh ban ïa pynbeit ïa ki kam kiba dei hapoh District Council. Hadien ba na ka liang jong ngi Bah Shemborlang Rynjah i mo i la shim ïa ka sienjam ban ïehnoh ïa ka shuki CEM namar ka jingbym don ka jong i ha ka met ka phad kaba koit kaba khiah. I donkam ïa ka por kaba kham kylluid ban ïoh ban sumar janai shuwa ïa lade. Te ka party ka la ïakynduh mynta ka sngi. Bad ka jingïakynduh ka jong ngi, ngi la dep ban ïakynduh ban ïapyrkhat kumno ba ngin ïaid shakhmat ban pyntylun ïa kane ka kam shakhmat. Bad hadien jong ka SEC kaba ngi la ïakynduh, la ïakynduh baroh ki MDC, nga tharai phi la i mo. Ki MDC baroh, ym don uwei ruh uba pep sha kane ka jingïalang, ba shem kumba phi tip ym don ha ka met kaba khlaiñ. Te kane ka jingïakynduh ka jong ngi, te ka party ka shim ïa ka rai ryngkat ki MDC baroh ba ngin jied ïa u MDC jong ka Nongthymmai constituency, Bah Winston Tony Lyngdoh, ba un shimti kum u CEM uba thymmai hapoh District Council. Kata ka dei ka rai ka party ka shim. Hato phi ïa vote ne em ïa u?